Executive Committee chung Khasils Autonomous District Council hapo ka jinyalam chung ba Titos W Khan kubu Chief Executive Member kalapang kre da Khasils Autonomous District Khasi Inheritance of Property Bill HR Pway wanra eta hing darbar chung council habakran nakilat pathai bor hadin ke jinyalang chung Executive Committee henne kasngi uba Titos loithu bakani ka bill ka dei halor kom yo pateng yak jingdon jing em jukip mekipa bakani jingai bha kanong markat chu hakaba ki khun sinang ru kinyo bentalang kumba pitip benta bahaka jat benriu ke sungi kani dan kom yo pateng ya ka hok ka jong ki kimi ti pa kim semdan kani minta ai haka bakum no ban ai bha lani ai benta lani ban yo ya ki jingdon jing em jong ki kimi ti pa ne jong kitu kikmi kipa ki badon tan ki khun senrang ne jong kitu kikmi kipa ki bangi ong ki bomdon khun mo teng ki don ki ba ni ong ru akten khasi kita ki yapdu ki bomdon manu te ki jubi sibun ki kenrum ki kenram ki jubu ki mi sibun ki jinge ki ba wanra ki ki bom susi ki ba susi haka bede ba kenika jingyo pateng kedon ki kies ki basopsi ki ba ki kur ki yakni no ya ke jingdon jing em don bagi khun ki lek mokot doma bagi kmi pa don bagi men ki lek mokot doma bagi khaddu bakum ta ter te haibor iba red nakalian ke jongi ke estu komiti ba tam nakalian ke jonga hukuman ra nika bill kalong ban lakum no ba ngin manra da ka an kaban ya bit ya biang lang kaban te la kam lang bat ka ba kham ya ban hakani ka an kabang iwan ra kalong ba lakum no kani ka jing ya sam banta ka jing ai ba ka de ban long equally ya ki khun kan thei bat ki khun sunran kata kadai kecing temu jo kelingan tin repan ni airu ika provision baka syongpat haka will langani kata ka kot penkam jong kikmi kpa yanu ki mon ban ai ya kanu nuka jingdon jing em ka ba kikidon bat kumju ru kidon ru ki benta ki baka nikaan ka persang ya ka ban bu bet bu renti baladan pat kini ki khun kentei khun senrang ki ba penken ki kat tu kat ni ki kendon mukan usa omno ki ba menget ki kmi kpa ki bele persya ki kpa dan teng ki don ki ba yo ki ba yo khalajat ndrei ki ba labut omno ki riti dostur jom kitu ki khalajat mo kiba yo lok ki we pak ki benriu ni kila ongno kila le ongno shuai nuksa ongno ki don ki khun kan thei jungi kiba yo phareng kila le phareng mo kila le phareng kila long kinong song snong jong ka ri phareng ongno ndang ong ki ba kindang yo ba ni mo kum kita ki kemu ka la dalong kiba yo da kharu kiba yo khala jat tu kila buat ya ka riti ka dustur jong tu khala jat kamut kimlah syuk ban yo beta ya ka bah nanti kemi ki kapa ban aku cu ko poru da ka baburom ngiju ong barobor ba mo ka kabanyo ya ka bah kan ki khun teng ong tang ka khun haddu mo kabanyo lut ong khun haddu rei ong no kidon kidon samut separa ka the kimen bapli ru ke syong hien ke sumare ka kemi pa ka khun pedeng ru ka sumar nongin su ong ba tang ka khun haddu kan ni ni ki long ba mentang le pasulai ban ra ni ga an kenang ba kan don ka jingya sam menta ke equal share ka ba ailat ya ki khun senrang ki jongi hamtam ya ki khun ya ki samla senrang ki jongi bahagi ni si ngayui ya ka jinglong no man sim ka jongki ya ka jing snow long desperate ka jongki ka ba ki snow ba haying kemi ka pa hing kur win don zakat mo don ka jing snow kur ni mio
ngimi na yen ngimi thali dan rei habaki don ni ke cingyo property pat kum juru kani kan ya rap ikut sama sarang ke cingi tiba ong no kidon tiba apply kum ba apply loan apply loan teng habangi le apply loan ke peni am ngi ba ni haban peni am bangi don property dia ni don caka bangi niok bu benda bangi niok ban siam loan ban sengkam la jong ban isna kam la jong ten rei habang don kata ka hok bangi niok tikmik pakima ten rei da kan ni ka ai kemut kan kila ya kiru bahkan nundan kan nunu ke cingkang bakiru ki don ni ka hok ban yo kenang ba kinyo ban perkhat na ka benta kalau we ke jongki ten rei kumangan jaiban kalong pat kadon ru ke provision bang ibu aka ai pakai syompat aka will ka lat ru ya ka will dan ni kata jingpen kam jong ki kami pa ya nu bakin ai benta ya kikun kini ka spirit jong ka ai ka pangkuan